ai khublei phi baro lang ba sngap ik kring chu blei ni ga sngi ai khublei phi ha ka kerteng ke ju Jesus Christ ni de sngi ka ba utrai ukraining ni de ka tien ka chu na ka gospel ka ju Matthias kala nong ka ba new ka de khat ka ba new pan to on sa ai wat te pin sa shem ta de ka tien ka chu blei ko try kwa ban ukraining ni ka sngi try kwa bangin wat ye ha ka de sngi wat pin sa shem kuma philet jinglet chayo shahan philet ban thiet jing thien phidan ka jingkwa ban wat ya ganu ganu ka tiar ka phi bitmu ban thiet phi prasang ban wat hantu ban da shem ya ka tiar namar ba phi kwa namar phi kwa ban thiet ban yo ya ka ta phi wat hantu ban da shem wat iki tiar gitar ya nu ka jingnon kam jingi prasang ban wat hantu ban da shem ki namar bangi kwa ban yo namar ni songphoh bangi don kampalan ya le ban wat hantu ban da shem Blei kwa yang ai piro bangin wat yo try kumta wat shisha de ka dot no yo try ban wat shisha da ka mun sim ka ba thrang ka ba sdiang shisha yo try yang in wat yo try de ka dot no paro ani ka sngi phin wat chwa yang au try wat yo try ada phi shem yo try phi mat yo try na no phi ke ik bon phi ki ka ta ka long ki kambah ki jong blei kin wan ka chim ka jong phi ka da wat te pin sa shem udiu try wala ban ai ye ta ba pin kam phi ni tu try na ga daw wala da pila try smart aga kam ka jam ka ba phi try tamawat shanya ta ha ga jingla jong phi ban try smart try shitom namdei ki app ki ban pen ruspa yang hi henry de jingr khu jong blei ka ban pen ruspa yang ai phi naga daw wala da pila tray shitom wala da pila tray smart wat shanya aga da jingla jong phi ban tray shitom tray smart rai ka jing shanya aga jong phi ke de ban long pai tang ho try wala da pila don ki sap ki talent phinang ba pitbet ba ha kan nu ko bynta tamo wat shanya haladi wat shanya tang ha ki sap ki talent ke jong phi phinyo ila jing job en shanya ho try ti tang la da blei upli ki jing khang phinyo ang ta ki jing job tang la da play ule kambah den ta phin yo e jing khu phin yo e jing chop na ga da ya ga jing shanya e jong phi kan lok tang ho try yang in wat yo try da ka to not paro khnang ba ki kambah ke jong play kin wan ha ka jing chong jong phi pan to on sai pen tip lo de jing non kam ka jong phi ho try ka no ko phi don kam la di baret la di bahero pen tip lo ho try de jing kwa jong phi ya pen tip lo ho try de jing e jong phi pentip lo tau try ke jing don kam jong phi baro shia tho lo tau try ke jing dwai ke jong phi pan to on sai ka mot habangiat pan no blei ni pentip ho blei ke jing don kam jong ni try un juba ni tau blei wala ban juba ye ke jing don kam jong phi but habo blei un ai ka ba bhatam namar ka jing ai ka ba but ka jing ai ka ba janai kawan tan no try ga daw ka ki ke bro de ke jing dwai to phin pen tip ek jin kam ka jong phi try to phin pan ye ka ek phi don kam how try ya ni ka snging in pen tri kam ni ka tin ka jong play ka bo bleu khot ngi pan to on sa ai wat ya na ti phin sa shem phi wat yo try bo bleu ni shem rot ek jin kam ka jong phi baro na ong biang phi wat yo try de ka don ka jong phi baro u try ni shem rot ek jin kam ka jong phi baro phi dwai pen tip ye ka jing don kam ka jong phi baro try un ai paru nai ko batam aga chikin ka jong phi idon U Blei ubala ban ai ka batam ubala ban ai ye ka ek bangi kwa ka chim chumi idon U Blei uba u kidon ki kambah ki bola ban ai kita aga chikin ka jong phi ka daw yan ang ni si kamat in blin ni lagi ban shanya dot U Blei ban wat ye ka kamat jong try ban rung si ka jing dwai ban ngai hu de ka do no paro ban shakri bahai o bat banan tei bahai ka jinga dei ka jungi shimat paro anoi phi ile kumta phinyo I ki kambah miracles ka jong U Blei ki kampla ka jong U Blei phin I ka khti ka jong U Blei ka lor jong phi ban tei ka ying jong phi ban tei ka jing em jong phi ban tei ka kam jong phi ban tei ka jinga dei ka jong phi ban tei ki khon jong phi ban tei ya ka la wei ka jong phi idon U Blei upa la ban le kambah habang ngi wat yo kini ka khtin ka jong U Blei ni ka sngi ka U Blei khot ngi pan to on sai wat tipin sa shem yang in wat yo try bagin shania out try da ka thonat paro nega pon ngan dwai phi poplen ka khui phi ni ka sngi ubrin pin khia phi ubrin ni shem ka jin kam ka jong phi ni ka sngi
Kawan khmat jume ko pa lembo Jesus Christ hani ko por ban dwai na kamanta baro to basngap ika ktien ka jume ni kasngi lay anget skem ki wat yeme ni kasngi anget skem ki shanya ame ka ni kasngi anget skem ko trai Jesus lay ki khot karpat yeme ko trai but anget skem haba meong ka ktien jume haba ngi khot karpat yeme men pai ktien haba ngi wat yeme anget skem abai trai Jesus lay ngin shem yeme but me ne shem ro ika jinan kam jong habangi wat yeme habangi shanya hame nganget skem men jubab ye kajin kam ke jong habangi bodot ke jing shanya ke jong hame ko trai oblai ni nam shanya shu halade nginam shanya tang ka ka jing la ka jong ye ke jing trai jong en ka jing shanya ka jong ye teng trai ni kwa ban bu bai tang hame ko trai oblai ngi dwaim de ki khon ke jong ni ke sngi wei pai wei kar khui ke ni ke sngi kar khui ke jing trai jing ta kamai ka ji ke jong ke ni ke sngi kar khui ka ying ka sem jong ke ni ka singi kar khui ki khon ki jong ke kar khui ka kam ka jong ke ni ka singi kar khui ka jing dai ka jong ke ni ka singi kar khui ki ka jing kwat jing khia ni ka singi kar khu ablai ka jing puli ki ban pre ka jing puli kar khu ki ban pre ka exam sa ni ka singi ka twai kar khu ablai ya kita ki badang shong marwei ka twai ba men pen yo ki ablai bakin donno yu breu ka bakin shong kurem ka twai abakala biang ka por ka twai kar khui kita ki tran ji sablai ki blak kwa e ba yo khon yo tino hagaba men kar khui ki de ki khon ablai ki ba la kar khu ka jing im chu ki ka twai ki de blak kwa e ba yo kam yo jamru ani ka sngi men kar khui ki de ka kam ka ba biang ai ki ka kam ka ba biang ka jing yo ka ba bon ba yo ki ka jakaru ka ba dei biang ka twai kar khuno edik bala kwa no banyo ik promotion of blame le ki kambah men continue no ik bakin yo no ik promotion de ka bor ka shome ka trai ablay ki bakla kwa e banyo ik transfer ka trai hajan ablay men kar khui ki de kin yo no ik transfer hajan ka trai Jesus ablay don ki trai ki bala kwa no ban light no na ka ram ka sha ablay men kar khuno ik ka trai men shem no ik jingnan kam ka jong ki ka trai Jesus ablay aga bakin yo no ban siu no ik ram ka sha ka ba latte la khumi ki bro chikat ta go trai kin long ki ba sakot akram pen ban ki ban lai ram no nang ne shakmat ko trai Jesus lay don ki badan pring ka jing kerdu kar khui ki bakin roi kin man bha ablay haga yo ka kot ka jong ki ka trai don ki ba pang ki ba shitom men kar khuno de ka jing khia kran no haga met ka jong ki ablay ni ka sngi ablay kan wan ka jing plat no na ka met ka jong ki de ka bor jing pang kan wan ka kambah ka jome ka met ka jong ki kan wan ka jing penkhia no ka jome kumni kan jaga jing penkhia daga kerteng ju Jesus Christ nga hukum kan wan ka jing penkhia kan wan ka jing pynlait kan wan ka jing kerkhu kan wan ka jing pendap kan jablai ha ka jing im ka jong ki ko trai Jesus ablai ko pa ablai trai men kentiu ki kiliang baro ablai kentiu ye ka jing dei ka jong ki penkhia kran no ka jing dei shikurem ko trai ablai pen bai thon ye ka do no chong kurem ko trai hado bon wan shi ka jing kalabong boy shi ka jing shikriya me ko trai un ye la ka jong ka kurem ko trai un buram bar un ye la ka jong ko kurem kum ju ablai ka kurem ko trai peloi ka bakan ye la jong kurem ko trai kan nang ban buram kurem ko trai Jesus te ka jing dei te me ka jing im ka jong ki pen khia ikir ka jing long ka bas new ko trai sai sien pat men pen poi biang sit ka jing long ka we ka jing Nongpoh jingmat kar khui ki khon ki kti ablai pen khia ki pen thmai ki ye shem ki jon kam chuki ai ki jing ko jing khia ablai kar khu ka jing puli kar khu ka jing im ka chuki kar khui ka kam ka jam ka trai Jesus ablai kar khui ki prasa kurem te me ka jing im chuki pen bai ka jing im chuki ka long ying ka chuki kar khui ki siu ka trai te me ka jing im chuki yo kan ti ki siu ka chuki ai ka jing ko jing khia ki siu ka chuki kan men ki para ka chuki ru ablai men te ka trai Jesus men yo kan ti ki kmi ki pa ka chuki ru men te men pen im men pen thmai pen khia ki ko trai ka ying ka chuki men yo kan ti chachi sien kan wan biang ka jinglong ka wei ka jing Nongpoh jumat pen kemen pendap jing sok jing kemen ka yeng ko trai men wenglut itu ka jing sneu baro wenglut ka bor ko man wenglut kan jing long ka sneu ya ka jing dok ka jing kerdo ka ram ka sha ablai wenglut ka ta baro ablai pen peplut ka jing trai jo bakan cha man baro ablai kren ka jing kerkhu jome kan wan kren ka jing pendap ka jome kan wan kren ka kambah ka jome ka miracles ka jome ka trai kampla ka jome ka jing kenja ka jing em jing wei ka sngi ka trai pelat ki try naga nugo ba shakte na ki jinglong ka ba snew na ki addiction na ka ram abli try na ki jing pelat no iki na kita ko try I jing job iki ko try continue ki ko try ker khui ki ni ki ker khui ki jing try ker khu ko jing em ker khu ka long ying ka jing ki ko try pen kia kran ki met men sim jing mat jing prakat
pen khia eki pen roi jingnat eki ko trai pen roi jingnat eki ko trai pen khlan jingnat eki ko trai Jesus blai ai jing job eki hagan ko jing trai ke jungki ai jing job eki ko trai ni ke sngi blai trai ra ame pen man bhai eki ko trai Jesus blai pen sei so eki jing im jungki ko trai trai men wenglot eki jing dok ke jing kerdo ke jing sneu ke jing im jungki daga kertengu Jesus nga pen bana pin roi pin man bhano anu de ke sngi pin khia kran met men sim jing ma chi perkhat trai Jesus blai men le ki kambah don ki badon ka jing khia ka jing mat jing perkhat ka depression ko try men wenglot ka ta go try ai ki ka jing mat ki ba klan ablai pelai lo ye ki ka jing mat jing perkhat pen sting ki ko try don ki badon ablai ka heart attack ablai men pen khia ki ko try Jesus ablai don ki ba pat do not ba thang men sim ablai men try ki bom la shu ban yeng ban ya chakmat pen kop bor pen slet pen mai biar bor yang se isen ablai pen kemen yang ki ko try don ki balai tengko shikurem ka jing thang ka jing bat dok not ablai pen khia ika ka jinga de shi kurem kta e kurem kta e ka kurem ablai se sen kin poi biang shi ka jinglong ka wei ko try Jesus ablai ko pa try men weng no ika jinglong ka ba auria ka ba glim ka ba try ka ba thok ka ba shukor ka jinglong ka ba try ka ba snew jinglong men weng lut ne ka to ne ka jing em chok ki ko try Jesus ablai ko pa try pendap ika de ka jing ye blai de ka try de ka jinglong ka jome ko try Jesus ablai ko pa try pen khia kran ni ka jinglong ni ka jinglen ni ka jing perkhat ye ka jing dei ko try Jesus ablai ko pa don ko don pen ka jing do jingkramen ablai pen yang pen ko bor ye shem ki jon kam jong ki ye shem ki jon kam ka jong ki try pen ko bor pen thmai biang ra kan ti biang ko try Jesus ablai don ko pat ka jing im ko try jot ka jing im sai sen pen bha pen wan dur biang pen thmai biang try pen yo pat sai sen ni ka ba kila do no ablai te biang ka jing im juki kar khui ki ka kam ka jam kar khui ki ka jing dei ko bha biang sai sen ko try Jesus ablai ki ba pat yeng pat sem sop spany de ka long yeng ka juki sop spany ka jing dei ka juki shi kurim shi kon shi kti shi yeng shi sem ko try Jesus ablai ko pa trying a dwai ki ba pang ki ben hospital men pen khia no e ba pang ki ben hospital ta e ki de ka kti blai ka jome kner ba me ko try pen khia e ki peniang pat e ki de ka jaka ba ki pang pen khlan yang ki sa isen ba ki la ban ya ban yeng ban try ki kam ki jam ban shakri me ko try Jesus ablai ko pa don ki ba mat jing e ka jaka try pen khia e ka jing ba me stho jing mat man lam ye ka jing sup ka jing e sung tho jing mat ka jaka try ko pa ablai kar khui ka business kar khu ka jing try ka jong ki ko try ai ki ka jing yo nong ai ki ka jing job ka try weng ka nu ka ba ka ba pen wet ka ba khang len ti ka ba pen pep ka yo ka kot ka mai ka ji ka jong ki ka jing roi ablai weng lut ka nu ka bor jing dom ka ba khang lat ablai to ka jing kar khu ka jing Jesus Christ kan to ka jing pen dap jing try Jesus kan wan to ka jing pen khia jing try kan wan to ka miracles ka kambah ka kampla ka jing Jesus Christ kan jano ha ka jing em jing wei pui ka try Jesus ablai don ki bana pling ka court case ablai men ai ki ka jing job ka try Jesus ablai don ki ba bana pling ka jing sha penja buram ablai men ya rap iki men Christian iki men penan buram pat iki ko try don ki ba du no ablai ye try ye kurem ko try pen yo pat ablai sai sin ka jing dei ko ba pat ablai try Jesus ablai ablai nga dwai ko pa ablai men le phlai ki long kemi men le phlai ki rangba pen khia ki jing long ji em juki pen khia ki khon ki jong ki pen khia ablai ye ki khot chu ka yeng ki jong ki ko try na IT ki kti blai ki jome ka di ka sngi ka ba try to ka jingker khu ko jome kan wan to ka jubab na me kan wan ai ba ka jubab na me kan wan ni ka sngi ko try men jubab ki jinon kam jong ki ni ka sngi men ya le ki nong shun ki jong ki men polat ki no na ka ba sngi ni ka sngi ko try men sumare ki hangno ki don ki khon ki kti ki jong ki bhai nga sem jong ki men sumalo baro ni ka sngi kin don hapo ka jing ker ka jing da ka snam jome ablai ye shemlut ki jinon kam jong ki met men sem jing ma chik par khan ngai ti ki kti blai ki jome to ka snam jume kan tap iki to ka jing sharai ka jume kan lom iki to ka kambah ka jume kan wan iki ko try to ka jingker khu ka jume kan to no ka jing ki ko try nai ngo mes ngo ka jing dwai ka kerteng ki Jesus Christ ba nazat dwai amen to gin boy ka jing shanya ka chongi ho try ni ka sngi yang in shanya ho try nama nau try ka wan ka kambah nau try ka wan ka jing pendap ka jing non kam ka jing em jume ka yeng ka sem jume yang ni kesenging ni bu baik ilade yang ni IT shu ilade ka jinga dei shikurim jet ban ma jet ban pen ijing ye jet ban ya sha ba ki de khot chu ka ying ka chong phi de bhai kurim chong phi ni kesengi mar blame yo ban kar khu shu ka jing em ka chong phi blin kar khu phi nam ta ka puram ka chong plai amen